Kane ka dei ka jingïathuhkhana kaba la jia shisha, ha kaba kumno ki lanot ki la dei ban ïap, pynban ki la lait im da ka jingïarap jong ki katto katne ngut ki briew kiba la kloi ban len ïa la ka jingim na ka bynta ka kam jong ki. Te paralok, phi dang peit ïa ka Khasi Data kaban wanrah sha phi ïa ka jingïathuhkhana na ka phlim Hotel Mumbai. Bad ka jingïathuhkhana ka la sdang ha kaba kawei ka kynhun jong ki lehnoh kaba la shah hikai bad ïalam bakla ha ki nongïalam jong ki, bad ki la shah pynngeit ba lada kin lah ban pyndep ïa ka kam kaba la pynshet ha ki, kin sa ïoh ïa ka hok ha khmat jong U Blei. Bad mynta ba ki la poi harud duriaw lyngba ka liengrit, ki la rung beit beit shapoh ka sor Mumbai, bad ki la kit ruh bad ki ïa ka pla kaba ki la thep hapoh jong ki ïa ki bom, ki suloi bad ki tiar pynmynsaw. Bad nangta pat ki la rung hapoh ka taxi bad ki la leit beit beit shapoh CST train station, kaba long ka jaka ba ki la thmu ban thombor. Ha kawei pat ka liang hapoh ka nongbah la don uwei u briew ba kyrteng u Arjun, bad une u trei hapoh ka Taj Hotel. Kumta dang step haba u la dep ban lehkai bad ka khun kynthei jong u, kumta u la ai noh ïa ka ha ka lok jong u kaba la sdang ban armet biang. Kumta u la khublei ïa ki bad u la mih bak na la ïing ban leit bylla. Haba u la poi hapoh ka hotel u la duwai bad u la leit ban kylli na u Dilip ïa ka kam kaba u la dei ban leh ha kata ka sngi. Bad u Dilip u la ong ïa u ba ka kamram jong u ha kata ka sngi ka long ba u hap ban leit ban trei hapoh ka restaurant. Bad mynta u Dilip u la ïathuh ha ka Prabha ba ka Sahara, David bad ka Sally, kiba long ki VIP, ki la wan ban sah ha ka hotel jong ki. Bad haba ka Sahara bad ki bahaïing jong ka ki la poi, ka Prabha bad ki nongtrei ki la bun kam ban pdiang sngewbha bad ban pynbit pynbiang bad ban pynkhreh kamra na ka bynta jong ki. Katba hapoh CST train station pat, arngut ki lehnoh ki la rung hapoh paikhana na ka bynta ban shna bad ban pyndait ïa ki suloi jong ki. Bad ki la rai kut ba kin pyntriem bad pynkhynñiuh ïa ka nongbah ha kata ka sngi. Bad tang mar ïa mih nangta ki la siat bad pynïap pathar haduh palat 100 ngut ki briew ba lui lui kiba don hapoh kata ka train station. Ha kawei pat ka liang hapoh restaurant, u chef Oberoi mynta u dang pynïeng lain ïa ki nongtrei, namar u kwah ban pynthikna ba ki nongtrei jong u kin long kiba khuid ba suba, khnang ba ki customer ba riewspah bad ba don burom jong u kin ym don jingwit ïa ki. Hynrei ha kata ka por u Arjun u la wan ban mareh ban ïeng ha u lain. Bad dei ruh hangta ba u chef u la lap ïa u ba u khlem phong juti, hynrei u la phong da ki sandal. Kumta u Arjun u la ïathuh ha u ba u la kum pynjah noh ïa ki juti ha kaba ki la hap noh na ka pla jong u ha ka por ba u dang wan sha ka jaka trei. Ba u chef u la sngewthait ban sngap ïa ka jingai daw bym shongnia jong u. Kumta u la beh noh ïa u bad u la phah noh ïa u ban leit noh sha ïing. Hynrei u Arjun pat u la kyrpad ba un sngewlem ïa u, namar u ong ba um long shuh ban dang pep bylla, namar ka lok jong u ruh mynta ka la armet biang. Kumta u Oberoi u la sngewlem ïa u bad u la phah ïa u ban leit ban phong da ka juti kaba don hapoh kata ka hotel. Bad haba u Arjun u la phong ïa kita ki juti, u shem ba ki khapngiah palat. Kumta tang ban lait na ka jingshah beh kam, u Arjun um banse ha kaba u la phrung jubor ïa kita ki juti. Bad mynta u Oberoi u la pyntip ha ki staff jong u ba uwei pat u VIP ba kyrteng Vasily Gordatsky u la wan biang ban sah ha ka hotel jong ki. Kumta u la ong ïa ki nongtrei jong u ba kin pynbit pynbiang na ka bynta jong u. Bad ha kata ka por u Arjun u la ong ïa u boss jong u ba un shah ïa u ba un long nongpynbit pynbiang na ka bynta jong u. Hynrei u Oberoi pat um mon satia ïa u bad u la jied pynban ïa u Sanjay ba un leit ban pynbit pynbiang ïa u Vasily. Kumta u la phah noh ïa u Sanjay ba un leit ban thied shuwa ïa ka kiad kaba rem dor na ka bynta jong u. Bad katba u Sanjay u dang leit sha wine store, u la ïaid ha surok, u dang muja ban ïakren bad u paralok jong u lyngba ka phone. Bad dei ruh ha kata ka por ba u la jan shah tynrah ha kawei ka taxi kaba la reserve da ki arngut ki lehnoh. Bad katba u Sanjay bad u driver ki dang ïania ban pynksan ba mano ba bakla, kita ki lehnoh ki la mih noh na kata ka taxi bad ki la leit beit beit ban siat khlem jingsngewlem ïa ki briew kiba don hangta. Bad ki la bret ruh ïa u hand grenade ha kawei ka restaurant kaba ki arngut ki nongjngohkai pyrthei kiba kyrteng ka Bri bad u Eddie ki dang bam jingbam. Hynrei donbok ba kine ki tourist ki la shu lait im da ka sait, hynrei kiba bun ki briew kiba sniew bok ki la ïap ei. Bad ka jinghuri hura kaba jur ka la khie hangta, ha kaba baroh ki briew ki la ïa mareh kulmar ban pyllait im ïa lade. Bad kiba bun ki briew ki la sohkut hapoh ka gate jong ka hotel, ha kaba ki nongtrei kim shah satia ïa ki ba kin rung shapoh, namar ki ong ba kim lah ban pdiang ïa ki briew kiba kim ithuh bad ki bym pat register ïa lade hapoh ka hotel. Hynrei haba u Dilip u la wan ban tuklar hangta, u la phah ïa ki nongtrei ba kin plie ïa ka jingkhang, namar u ong ba u kwah ban ïarap ïa kita ki briew ba kin lait na ka jingma. Pynban phewse dei ruh ha kata ka por ba ki saw ngut ki kai khlaw ki la ïoh ban rung hapoh kata ka hotel, da kaba ki la ngam lang hapdeng jong uta u paidbah. Bad mynta ka hotel ka la don hapdeng ka jingma kaba khraw. Haba u Eddie bad ka Bri ki la lait salit na ka jingïap hapoh restaurant, mynta ki la sngew shngaiñ bad sngew heh ka mynsiem haba ki la ïoh ban rung hapoh kata ka hotel. Hynrei kim poi pyrkhat satia ba ka jingïap ba shyrkhei ka la ïoh ban rung lang hapoh kata ka hotel. Bad katba kita ki tourist ki dang ïakren ban pan registration na ka receptionist, ki lehnoh ki la sdang ban siat pathar hangta. Kumta hapdeng ka jingïaphet kulmar ban pyllait im ïa lade, u Eddie bad ka Bri ki la ïasakma noh iwei na iwei. Katba u Arjun pat u la ïohi markhmat ba ki lehnoh ki la pynïap pathar ïa ki briew ha kata ka restaurant jong u. Kumta u Arjun u la ai jingmut ba la dei ban pynlip noh ïa ka light bad ban pyndum noh ïa baroh kawei ka restaurant. Bad ha kata ka por u Arjun u la ïarap ruh ban pynrieh ïa ki gas jong u hapoh ka khrum jong ki miej. Haba u David u la pyrshang ban phone ïa ka Sally, hynrei kam shym la shim satia ïa ka phone namar ka dang sum. Bad ka bapli kam don jingtip ei ei ba la don ka jingjia kaba shyrkhei hapoh ka hotel. Bad haba ka Sally ka la dep sum, ka la ïoh ban ïakren bad u David. Hynrei namar ba ka phone kam da ïoh signal bha, kumta kam shym sngewthuh sngewthaw ïa ka jingïakren jong ka. Bad ha kata ka por la don ba tied ïa ka jingkhang, bad ka Sally ka la leit ban plie, namar ka dang pyrkhat ba dei u doktor ba la wan ban check up ïa i khyllung. Hynrei ka Sally ka la kyndit ban ïohi ba kata kaba la tied jingkhang ka dei pynban ka briew kaba la mynsaw jur. Bad kata ka briew ka la rung beit beit sha ka kamra sum ban rieh. Hynrei kita ki lehnoh ki la bud dien ïa ka, bad ki la siat bad pynïap syndon ïa ka hangta. Hynrei ka Sally bad i khyllung pat ki la leit im da kaba ki la rieh hapoh kawei ka duli buhjait. Bad katba ki lehnoh ki dang don hapoh kata ka kamra, i khyllung i la ïam. Hynrei don bok ba ka Sally ka la ïoh ban set sbak ïa ka shyntur jong kata i khyllung. Bad ki lehnoh kim shym la ïohsngew ïa ki, bad ki la phet noh na kata ka kamra. Bad tang mar ïaleit noh kita ki lehnoh nangta, ka Sally ka la phone ïa u David ba ka la ïathuh ha u ïa kaei kaba la jia. Kumta u David u la khuslai palat ïa la u jong u khyllung, ba u la rai ba lada long kumno kumno ruh un mih noh na kata ka jaka rieh ban leit shim ïa u khun jong u. Bad haba u la thmu ban mih noh na kata ka jaka, u Arjun u la bat ïa u bad u ong ba kam long kaba shngaiñ ba un mih ha kum kata ka por. Hynrei u David pat um shym la sngap satia ïa u, ba u la mih noh nangta ban leit ïashem pat bad la u jong u khun. Hynrei ka Sally pat ka la her ka rngiew hadien ba ka la ïohi markhmat ïa ka jingshah pynïap jong ka briew hapoh ka kamra sum jong ka. Ha kawei pat ka liang, ka lok jong u Arjun mynta ka la shu peit hapdeng ka jinglynga bad ka jingpisa mynsiem lyngba ka news kaba la pyni ba ka Taj Hotel ka la shah kerkut ha ki lehnoh, bad u lok jong ka ruh u la dei uwei na ki 500 ngut ki nongtrei bad 1000 ngut ki guest kiba la don hapoh ka jingma. Bad mynta kiba bun ki bynta jong ka hotel ki la pluh bad ki la ing ha ka ding kaba la klang na ka jingshah thombor ha ki lehnoh. Hynrei ka sorkar Maharashtra pat lyngngai ka dang ap ïa ka jingïarap na ki bor shipai ki ban wan naduh nongbah Delhi, kaba jngai kumba 1200 kilometer na Mumbai. Bad katba arngut ki pulit ki dang pyrkhat kam hapdeng jong ki, u Eddie u la ryngkoh na ka jingkhang ïit. Bad haba u la poi sha surok u la pyrta jingïarap ba ka Bri ka dang sohkut hapoh ka hotel. Bad haba ki pulit ki la rung shapoh ka hotel ban ai jingïada ïa ki briew, u lehnoh u la kawang da u grenade bad u la synreit kuli ïa ki. U Oberoi pat mynta u la lum lut ïa baroh ki staff jong u bad u ong ïa ki ba ki long kiba laitluid lada ki kwah ban leit noh sha la ïing bad la kiba ïeit ba thoiñ, namar ka don ka lynti na shapoh jong ka hotel. Hynrei ki staff jong u pat ki ong ba kim treh satia ban leit, hynrei kin shong beit hapoh hotel bad ki kloi ban len ïa la ka jong ka jingim na ka bynta ban ïada bad ban ïarap ïa ki guest kiba don hapoh ka hotel jong ki. Mynta u Arjun pat u la ïalam ïa ki guest shapoh ka kamra jong ka club, kaba long ka kamra kaba u Oberoi u la ap lypa ïa ki hangta. Bad haba ki la poi hangta, u Oberoi u la ai mynsiem ïa ki ba kin ïashah sa tang shipor arpor, namar ka jingïarap ka la jan poi artat. Ha kaba u la ïoh jingtip na u officer ba la wanrah ïa ki bor shipai na Delhi. Katba ka jingshisha pat ka long ba ka tactical team kam pat mih satia na Delhi, namar kata kine ki lanot ki la dei ban ïakhun hi da lade ïa la ka jong ka jingim. Mynta u Arjun u la shah beh noh na kata ka kamra, ha kaba kawei ka briew ka la complain ba kam lah ban shaniah ïa u, namar ba u phong ïa ka spong bad u don ruh ïa u tmaiñ ba rben. Hynrei u Arjun pat u la leit ban ïakren bad ban pynsngewthuh ïa ka shaphang ka riam ka beit bad ka niam ka tynrai jong u. Bad ha kaba khatduh kata ka briew ka la sngewthuh ba klap pdiang ïa ka jingpynshai jong u. Bad mynta haba ki lehnoh kim lah satia ban plie ka jingkhang jong ki kamra ba ki guest ki la khang na shapoh. Kumta ki la pynap da ka suloi ïa ki receptionist bad ki la byrngem ban pynïap ïa ki lada kim phone bad kim phah ïa ki guest ba kin plie ïa ka jingkhang. Kumta kawei na ki receptionist ha ka jingsheptieng ka la phone ïa kawei ka kamra bad ka ong ba ki dei ban plie ïa ka jingkhang namar ki nongïarap ki la wan ban poi. Hynrei haba ki guest ki la plie ïa ka jingkhang, ki lehnoh ki la rung bad ki la pynïap dusmon ïa ki. Kumta haba ka receptionist ka la ïohi ïa kata, kam treh shuh ban kohnguh ïa kita ki lehnoh. Bad kita ki lehnoh ki la pynïap dusmon kylla ïa ka. Bad mynta ba ka Bri ka la poi sha ka kamra jong ka club bad ka la mynsaw jur. Kumta ban pyllait im ïa ka la donkam ban rah kyrkieh ïa ka sha ka hospital ba marjan. Bad u Arjun u la rai rangbah ban ïalam ïa ka sha kata ka hospital. Hynrei katba ki dang don ha ka lynti, u la shah bat noh ha ki arngut ki pulit kiba dang tharai ïa u ba u dei u lehnoh. Hynrei u Arjun pat u la ïathuh ha ki ba um dei satia u lehnoh, hynrei u dei u nongtrei hapoh kata ka restaurant. Pynban ha kata ka por ka Bri ka la phet noh na kata ka jaka bad ka la leit ban rieh ha kawei ka kamra. Hynrei sniewbok ba ki terrorist ki la lap ïa ka bad ki la pynïap noh ïa ka. Mynta u Arjun u la ïalam ïa ki pulit sha ka jaka ba don ki CCTV. Bad dei ruh nangta ba ki pulit ki la ïoh ban syntiat ïa ka jinglong jingman jong ka hotel. Hynrei ha kata ka por u David bad ka Sally ki la phet haba uwei u lehnoh u la kthong bad thmu ban pynïap ïa ki. Bad u David u la ïarap ban pynrieh ïa ka Sally bad i khun jong u, katba ïa lade pat u la aiti noh ban shah kem ha ki lehnoh. Haba uwei na ki lehnoh u la kam ïa lade ba u dei pulit uba la wan ban ïarap ïa ki. Kumta u la kyrpad ïa u Oberoi ban plie kata ka jingkhang jong ka club. Ha kaba nyngkong u Oberoi um ngeit satia ïa u. Hynrei haba u lehnoh u la lah ban pynngeit ïa u, hashwa ba u Oberoi un plie noh ïa kata ka jingkhang, u Arjun u la phone ïa u, u la ïathuh ïa u ba um dei ban plie ka jingkhang, namar u ong ba u la ïohi lyngba ka CCTV ba uta u briew ba la phah ban plie ka jingkhang u dei u lehnoh. Kumta u Oberoi u la sngewnguh shikatdei ïa u ba u la leh ïa ka kam kaba khraw. Bad mynta ba u lehnoh u la lap ïa ka jaka ba ki guest ki la rieh. Kumta u Oberoi u sngewthuh ba kam long shuh kaba shngaiñ na ka bynta jong ki. Kumta u la ïalam noh ïa ki ban pynrieh noh sha kawei pat ka kamra. Katba ha kata ka por ki arngut ki pulit ki la ïather kuli bad ki lehnoh ba ki la ïoh ruh ban pynmynsaw ïa uwei na pdeng jong ki. Hynrei ka Sara pat mynta ka la batai bad kam lah shuh ban ap ïa ki special force ba kin wan ban pyllait im ïa ki. Kumta ka la rai ba kan mih noh shabar na ka club ban leit ban wad bad ban ïarap ïa ki bahaïing jong ka kiba la ïakynduh jingeh. Hynrei haba u Oberoi u la pyrshang katba lah ban khang ïa ka, hynrei um lah satia. Kumta ka Sahara bad katto katne ngut ki briew ki la mih shabar na kata ka kamra ban leit wad ïa ki bahaïing jong ki. Hynrei sniewbok ba u lehnoh u la lap ïa ki, u la teh noh ïa ki kti jong ki shadien bad la ïalam noh ïa ki sha kawei pat ka kamra kaba ki la dep ban set kut ïa u David bad kiwei pat ki briew. Bad haba u David u la ïashem pat bad ka Sahara, u la ïathuh ha ka ba u la dep ban pynrieh ïa ka Sally bad u khyllung ha kawei ka kamra. Hynrei haba u David u la pyrshang ban khie, u la shah set ïap noh ha uwei na ki lehnoh. Bad haba u Arjun u la ïohi lyngba ka CCTV ba la don ki briew kiba dang phet rieh bad ki thmu ban rung sha ka kamra ba ki lehnoh ki la ap ktem lypa ïa ki. Kumta u la leit bran bran ban khang ïa ki bad u la ïalam noh ïa ki sha kawei pat ka kamra jong ka club. Haba u Imran uba long ruh u lehnoh uba la mynsaw jur u la ïoh ïa ka order ba u dei ban pynïap noh ïa baroh kiba don bad u. Kumta u la sei ka pistol bad u thmu ban set pynïap noh ïa baroh kiba don hangta. Hynrei ha kata ka por u Vasily u la ïakhun bad u da kaba u la dait ïa ka kjat jong u. Pynban u Vasily u la shah pynïap noh ha u. Bad mynta ba u Vasily u la ïap, ka la dei sa ka pali jong ka Sahara ban shah pynïap. Hynrei ha kata ka por sha kumno re kumno u Imran u la kem ka jingsheptieng bad u la phet noh na kata ka kamra bad ka Sahara ka la lait im. Kumta ka Sahara ka la leit sha ka kamra ba u lok jong ka u la ïathuh ba u la dep ban pynrieh ïa ka Sally bad i khun jong ka. Hynrei haba ka la poi hangta ka la kulmar hi thlem namar kam shem satia ïa ki. Kumta marwei ka la shu ïeng hapdeng ka jingduh jingkyrmen bad ka la ïam na ka bynta jong ki. Hynrei kam poi pyrkhat ba ka Sally bad u khun jong ka mynta ki la don lang bad ki briew kiba la mareh ban pyllait im ïa lade na ka jingshah kthong ha uwei u lehnoh. Hynrei donbok ba baroh ki guest ki la ïoh ban mih noh shabar jong ka hotel ha ka por ba ki special force ki la wan poi na Delhi. Katba ka Sahara pat mynta ka la wad ïa ka jaka ba kan mih shabar, hynrei kam lait satia. Kumta ka la shem jingeh ban ring bad pynher mynsiem namar ka tdem ka la dap lut ha kata ka kamra. Bad ha kaba khatduh ka la lah ban pynpait ïa kawei ka jingkhang ïit bad ka la ïoh ban ring mynsiem bad ka la pyrta ban ïoh jingïarap. Haba ki pulit pynlip ding ki la ïohi ïa ka, ki la ïoh ban pyllait im ïa ka. Bad haba ka Sahara ka la lait im ka la wad ïa ka Sally. Bad ha kaba khatduh ka la ïashem biang bad ki bad ka la ïoh ruh ban kdup biang ïa i khun ba ïeit jong ka. Bad hadien ba u Arjun u la lah ban pyllait im ïa kiba bun ki briew ha ka hotel, ha kaba khatduh u la ïoh ban leit phai biang sha la ïing da ka jingkmen bad u la ïashem pat bad ka lok bad i khun ba ïeit jong u. Khublei shibun.